Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. U Donald Trump hagasin ka baar ulalat na kasngi u jong ka jinyam. Haba ulalat im na ka jingtmu ban siat yap yu haga por ba udang ile kai golf ha National Golf Club ha West Palm Beach, Florida. La penri no mar yu Trump Nyo phupra da ki pulit sintiat Secret Service hakaba klasiat ru ye utei ubatmu ban Pyniap ye utram ubadan ya kasuloi AK-47 hakakti jong u bat ubadang ri haklau kabadan hangtei hajan kani ka jingtmu ban siat yap ye utram ka jihadin ka khalai trik naitung hakaba la syasiat nashkor ha Pennsylvania uni ubatmu ban siat ye utram udan ha ka jingjngai ka bakumba Southpa lani Sanspa yard bat udei ubakerteng Ryan Wesley Road San Propra. William D. Sender, Sheriff Martin Country, Kamba Road, Shem na tiang ne khuslai minsim satya, Hakapor bo shakem, but ulong kenjai ben, Kajungmut jumperkat jungu. Road uday udkot jungaseng, Democrat, but ula shakem la prasin, Haki jingja baper, but udan chispa atli, Kijing ujor persha yo.